Ga mat deng ke be hak mat han ka por ka dei ka jing sa dien jong ka balang. Kata ka di ka mat pedeng ka mga po hakan ka por ta. Ka jing sa dien no jong ka balang. Kay ka daw jong ka jing sa dien no ha po jong ka balang. Habang ni em ha ka jing em ba ja mensim. Ha ka balang ni ha penya du ha ka jing em ba ja do. Ngimla men suang ba. Oh ka mensim jui ka lu spa andai. Haba ni play jingmut hapo ka balang ka don kamru i kata ka jing play jingmut ka balang kinja do ru ka kata bentrei ni kita ki benta ki ban petulun ki kam lane kita ki ki ban tei susu ya ka balang ka ka bide ban pesan pan ka jilong makan jam sim ka ka daw jong ki jing sa din no pat hapo ka balang hatu kata ka balang ka ba sa din kalan em ban pentulun ani ban warak kema lani ban penbah susu lani ban maramat susu kaba ladon lani dia kaba thamai ru kunjuk ban sedang ya ka dan sibon ki lai keran sepang ki balang hari ni isni jungi ki badang sadin ngalamkan than ni kata ka jingdan juga spa ka pho ngalamkan than ba kata ka balang ka bomdan ni spa ka pho ka balang ka sadin Henry, in complete jimut ha kata ka belum kenjam sim. But ha itai belum kenjam sim. But abadan ni jingkut kenjat ha itai kam ni belum kenjam sim. Ka warak ru ya jing sadien. Apo ka balang ning ba. Kam di jam ki balong kenjado. Ka daw jong ka jing sadien no jong ka balang. Ladang ia bu akmat ya kata hi kumbang ong ladang pelik jimut ha ka jinglong maka jado ka debet ka jingdok bat ka jing kerduk ka jingduk bat ka jing kerduk ka dei ka daw jong ka jing sadin no hapo ka balang kami pa ka jing keli balai ka dei ka jingduk bat ka jing kerduk ka don bat ka hapo ka balang kumbang ong ka dei namar ba idan kindiat ijing thot ha kata ka jinglong ba ka jam sim jong kita ki banget ki badan hapo ka balang ladaki perang ngek namun keran tangani ka balang ka bakti kan ini keran sekiwai kiwi ki beta ni plek jimut ru lada kita ki perang ngek ki badan hapo kata ka balang kita jing thot ha ita iwai benta jong ka kam ba ka jam sim ka pelong ba ka balang ka bakti ki dan tani ye keran nyingi dan ka kawara e ke jinduk bat ke jingkar do lagi ke jisa dien ladangi pai syaki silong nang kedang balai baki ki khon nani ki kena kedang dei ke por karta balik skul tang namar ba kimyo lan tang namar ba ka ban ni ke jinduk ke jingkar do ka silong ka thau ka sadien no bat ba ka silong ka thau ka sadien ka pelong ni khon iti baki kibi baki hak perkat banganam la ban fa skul bat ka jimbom li skul ka pelong ka jimbom la ban tho yo dak ka pelong ban wara ya ka jing sa dien no ha ka jimbot perkat bat kam tam ya ka to ka snong ka ba ki dan kita ki bro ki basong ki besar bon ki suplai jimbot no ya la ki jong ki khon ban pha skilling kha ban pha ski up ka jing aski jing ri ban up iki jing ri jong ki ba kata ka pelong iki bakin sa dien no akar kom perkat bakin sa dien no akar kom ban penyar ka jimbot perkat ban pek syaba kham setengah dilengkot no ka jimbot perkat bat kata ka pelong yakum kita ki brio ban sa dien bat haba ki brio ki sa dien ha kata ka snong ru ka sa dien lam unjuk kadaw ka dei lamar lada yauti benia eka ka dei ka jingdok bat ka jingkerdok kata ka dei ka jingdok ka jingkerdok ha ka jinglong do ka mamala ka sngi ha ka jing bombiang ka yok kot habang iwat benia ba pat ya ka daw balai ba ka balang ka mat ba ka kendo ya ki jingdok jingkerdok lani ka jing sa dien no ya kata ka jing sa dien no ka dei ka benta bang hak ban perkat ka dei ka benta bang hak ban po ha la ka jong ka jingmut perkat ka bang hak ban pusan ha hala di simat andang ala di penyak kemat sibet ya kan ni ka cikai ngalak ban wara apreng jupi han rai nganam la
ban penyak yang ni kampan lada pi dalam di pelak ban sedang kadai tang ke jing warak ke jonga ban bo apa yang pi bat ma pi pat pi di ban long kita ki ban pen sedang ban penyak yang kam syakmat kenang ba ngin lam long ki basak dia na kam tam lei ha ka balang ka ban ngi ngidam ka jing wat beniak ya kita kidau boleh ba ka balang ka mat ba ka kenduk ya kita ki jingduk jingkerduk hakar kom perkat breu jongi dan sibun kidau hele kita kidau kimdei kita ki mau juntot ki ba pelong ba ka balang ka sak dia na muncul ong na kam dei ka dau ba apo balang ki prabange ki dei kita ki ba 11 ni ka dau ka balang ka sak dia la ni ka duk la ni kurduk na apo ka balang ki prabange nama ki dei ki ba 11 ni ka dau aktin kasi tin paka ba ong tin kasi paka ki ong kedai po bumut kita ki betrai mesni ba menit ni bu ita jimbat lek si pilak bedong lamar po ka balang juni ibon ki ba im tang ka belas ni ka dau ka balang ka sak dia na ni ka don ni ka jindok ba jingkerdo kata kam de ka dau ko pa ong kam de ru namar ba pon ki para bangai ki dei ki ba sutrai ka kam de namar ba pon ki para bangai ki dei ki ba sutrai ka ki ba mut ong ki ba syania ya ka bam na kata ka kamra ko juntu kamut ke bayo khai na kalin kha ya kata kisania kumno ban penya ya kay ngasang junti ki para bangai ki ba sutrai kha kam dai namar ba kabalang ka sabi na ni kaduk ka kurdo namar ba bon ki para bangai ki dai ki ba sutrai kha kam dai ro namar ba bon ki para bangai ki dai na kalong yeng balu su sa re un thai let's say gila ban bo ya ka daw ki dong ba ka pelong baka balang kaduk kurduk no hendrai abala wat beniak bai ka taru kamdei namar ba kaja kamdei ru namar ba pun ki prabangai kidei ki ba susong dukan ap dukan tiam tia la ban dukan ren ka ba ka jingni ke jingyo nong ka duna ha let's see dan apreng jongi let's see dan ru ki wei ki ba dan ni ka kam let's see yo pibo ini ka tahu manang ba ki prabaget jungi hapo balang jungi bon ki prabaget ki ki syong dukan ba kata ka syong dukan ju kiro kamdei kata ka ba he ka ba ya ka jingyo lani ka ba bon ki jingyo kamdei ka dei ka syuya biang kamdei kata ka daru kamdei lo namar ba ka balang jungi kaduna breu bon ma ki ong ka balang jungi jadi ka balang ka ba duna kam dei lu namar ba pun ki prabangai ki dei ki bestri benai bela benai ma ba yo tulak anda lakut benai hendrai ha ki bela benai ki tri benai ru akador baret ka bamut ka bai benai juki ke syua biang bai ba ka jindot kam apo ing kam nada ja kum taru nada dan bon kum ta apo balang ru kam dei ka dau ba ka balang ka sadian na ni ka don ni ka jindok ba ka jingkodok kini baru kum dei ki dau haka baka balang ka kaladuk no ini baru kimdei kidau haka baka balang ka kurdu langi sakdin babun kubenta kadang ye kran ni isni jongi ta langi plek jimut haka bukom penya ipok balang langi ino ya ka ye jong ni pertai pai so tang pok balang langi lek kalau taru kabadan kam khmat kadai ka kabadan kam khmat kadai ka fam takumta hakum kini kamta kini kidau walawrak skmat lesi pilak benbo ini kidau ka jimu skat jupi pilak beni thok sporlok harengan ni thok ipi mta ban pensyailan ba ka balang jongi ka balang ka baki wei pat kia senglang kini barok kimde kidau ban pelong ba ka balang kan keladuk lani ka kerdok lani ka sadien kakum ke jingkran ka jingya wat benia lati benia ma kita kita perkat ya ketien kita boleh buat kalau kita perkat ya Bible lah menambah dan tang kau ikadang dan tang kau ikadang kau pelong kau balang ke keladuk kau telot kesuai lani ke kerduk sak dia tang kau ikadang baka ta ka dia ikadang namar ba igan icing thot
ha ita ikam mak jam sim jong kiprang ngai ladan don ita icing thot ha kata jinglong ha kata kam mak jam sim jong kiprang ngai kan pelong ya ka balang ipar uwe ha kam ki jam baka trai ha ki mission ka baka penyat kin sak dia not barot bakata gadai away na sipau kaway na sipau kadai kaway ka daw ka pelong kadai kaway ka daw ba la manong ka pelong ya ka balang bakan sak dia no kadai kaway ka daw ka pelong baka balang kan mat ya ka jinduk bat ka jingkerdu kam dai namar ba fitrailin ka kam dai namar subulas ni kam dai namar ba pidai kita kiban Terai ya ka tulak ka baret kam dai namar ba pisong ha kita kidukan ki baret kam dai namar ba ngidei ki baduna breu poko balang handai kadau kadai habak thot ha ka kam jong away na ka sipau lada pi penthot lada pi dam penduna lada pi pentrain na ha ka kam jong away na ka sipau kan long ka daw ban pelong ni ka balang shitali bakan sak dia no la ban perkat ni hadu anu jinyar ni ka way ni sipau barak kita so tho tu ang ka way ni sipau andai ka don ka jing hitai ka don ka jingkran ka don ka jiong ka bayar ha hapadeng kani ka way na sipau bat kidang don ru hadu menta kibalang kibampak soto yang ni kawai na kasipau banyak keran yang ni kawai na kasipau nganam lak ban keran ha kita kiprau mengai kibampak soto ya ka ban keran yang ni kawai na kasipau nganam lak banyak tho lam sya kita kiprau mengai kibadang long nga kajumut berkat kiban ong kumno kumta sapang kani kawai na kasipau namadang don bon ba ki pra bangai ki bam pa so tho sipang away na kasipau hanai nga not ban kran ta namar belai kumbang laong kadai ke jingkran ke bal ada ban krenten layalam kharo na i pastor kumta nga shu ya na kata kan ti ke ba lada ban prak na khamat banya so tho lang banya shim lang ha kata ke jingkai ke bang ni lada ban do lada ki prabangai hi ki pala man ai renti ni ka way na ka sipau lani kidang so benut lani kim pala bangam jeleu bat kani ka kam ka balang lalu luru kanam klain lani ruspa lani ni pulira kita jong malaki kalandong balai kada khat ka sipau ka ong ni walam ya ka ba sipau baro sya ka ying jikan show walam lani wanra ya ka sipau baro siya ka ying jikin show kanang ba banlong ka jimbam ha ka ying jonga bat tu tunjo yang ate ha ka ni ong utrai ipat da ka ni ka way na ka sipo blay jong yu ong ru blay jong yu ong ru bat tu tunjo yang ate ha ka ni langan plane ni ki jingkang jo ka benang pi bat the no bok pi ya ka jikar ku kat ban om nyam jakashu kadang mut balayo ban mat ini jukru jung blai ka pi ong nim ban jakashu betap kadang mut apre pi ban ong ba ani ngaladak poho ngaham ana isyaki weru mla shu un penun kam kadang mut apre pi ha ka kam da ka wei na ki shipau ha ka kam jo ka jikin show ha ki shipau try on tunjo ingate langan plane em ki jingkang jong ka pedang api bangan telo bok api ki jikar ku kat ban om nyam jaka shu haba ong ha ka ni ka khat walam ya ka ba si pau baro ba ong baro isung tho no ne pidang bu no na spia tingka suka popla haba ong baro te stay baro bamut ipara bangai baro ki ding ra ya ka ni ka we si pau klam da penjak no eka but day hangta blay ukulas kam ba un play ke jingkang beneng aba
play ya kano kadrol lani kano godre jam ki ruspa kano pini ka pista ka jingbon ka jing kan kring bat kanwan ram ya ka jing kende lano ngan yo lang ini spa henry play klam kular bangat baun ai kata kadrol jam ki ruspa happy henry kular ba on play ya ka jingkang jong ka beneng Mudar ni, lada ublay ukulan skam. Bakata ka jikar ku kan long nabnen. Hadu kat no try kata ka jikar ku. Hadu kat no try kata ka jing ai ublay kan long. But I'll play ka jing kan juga beneng ong kan ten of book ik jikar ku. Hadu kita ki ba priang kinam dan jika show betam. Ka jingkar ku ka jong play. Kam dei ka bam malu malah. Book Apa ang book sutuk no? Simi plastik penhap basawa. Basawa nama apa kena plastik. Dalam kira kalau suduk ke makia, ke bahaya, bagi penhap aja juang, ke kesur ke bawah nak book, sebuk. Penhap madan sekersiang, kan hap sebuk. But kani ke kentin hakan, kani kita jumal ki, lain nong, kot ke bersipau mana nak berpulih. But thế nọ bục cái thuốc ba cái chiếc khu trong play cầm tay không bao nhiêu mà cái tin bục cái keren của mình cái nó có song cái hệ là này ở kia cái hạ bộ mà đàn bạn cái phân mỹ cái sơ cái ba yết thuốc ba cái đây xe cái hệ bạn cái ba kia cái ta cái đây cái chiếc khu trong play cái bằng nghiêm lạ là mặt tay Henry Kibril kita ai đau nhỉ ban like na kata ka jing pelek jimut ban like na kata ban yadai dia ba nga penbiang be ya kawe na hispau kidang dai la dia ba ngam la ban ai ni kawe ni hispau ki ai dau dan la ka jong ka dau dan ki ai dau ha ka kam ba ki trai ma ka duna sa jing yo pendak hieng na ai si mani na ngan say na em yun ka way na oh haka jing em ba ki em mala ka sngin ka bam ka di ka kop ka sam la de ka po ban ai ka way na sipo ka uniform school khun la jot na la de ban ai ka way na sipo la de ka por talang hap thiet ki jan kmai si sim si snam namal ba ki jan ki la jot na la de ban ai ya kam ka way na sipo ban pen poi si mani oh khao super ni lut kan khao su kum da ta te ki bu i dau sa ka way ka jinglong breu ba ni snow bam la ka jinglong breu ba ngim ni snow ba ngim la kata ka pen thut no kata ka pelong ban ai dau no bat ba kin ong ba nampak la ban ai ka way na sipo kini barok tuntan dia dei belong ka dau bangim la ban ai ka way na sipo Ublay na ka ki. Pila tray. Pila yo ya banong panay. Pila yo ya ka bainong sngi. Pila yo ya ka jing ri jing dop ka jong pi da ka ba. Pila yo na ka to ka ba pi tray. Saka ai tin ong. Ba ka sa ka dang duna. Dang duna khao hieng dang duna jan na job. Ngadi ka breu ba duk ngadi ka breu ka jinjang. Ngadi ka breu ka ba bon gi ke bang hap pendat ladang i wa da kin jong mulai susah tang ka ji ai dau jong kita ki breu kita barot la kalong ka pisal kalong ka bam ko kesam la ne kalong kata ka ji perkat ka ba ki ong ngam song la namar belai ha gospel Matthias kalong men breu ka khat ka ba life way ba life ag ong ni namar kata Wat kuslay na ka baong ka ay bangin bam. Lani ka ay bangin di. Lani ka ay bangin kup. Nabaya kita ki ay baro ki gentle kiyawa. Ki bongay blay kila banwat ikong kita. Naba ukpa jong piu baha banay utip. Bapidan kami kini ki ay baro. Ublay ulala tip lupa siya banjat kajan. Ublay mana tip lupa siya bukhaw nut na. Ublay mo tip lupa shwa ba kajing dan kam kala ap akmut
nằm ta trong phi là đòn cam ban xây là đòn cam ban ai là đòn cam ban lệ là đập ông lupa what kuslai ni đang kuslai bạn nhầm lạ bạn ai có ai là oh kiba kuslai ông kiba rồi cái gentle bawa kita kuslai gentle di beri mui play kiba perkat dah kau de kiwe pergi play handrai Jesus Christ franchise ya kita kibang nyek ha uta pa jong ubah benen ông bà kita jin kam jong kibar lo boleh tep pa sa ka ai ban ngila ban ai da ban ông bà ngim la ban ai ko we spo lalu puli gospel jong Lukas kalau nong ba ar we khat ka ba ar kani ga jing ja men ba ka to ka re kun thai ka lek ban no adam li Jesus ang ni mo Jesus lo iru ya kawai ka re kun thai ka badok bano hang ta adam li ka re kun thai kai ka re kun thai ka spa ba wan ka Lamborghini em ade ka kan thai ka ba dok ka kan thai ka badok ka khlang bu dau lamang ba ngam la ban ai ni adam li namar ba ngadok namar ba ngaduna khang namar ba kijan juga la jot namar ba kating jinot kam juga kal apa khmat adam li ngan le am no ngan ai no stay yang apa saka ing adan kani ka jing le jong ni kare kun thai ka badok ka bano adam li ka penlong ya Jesus Christ ban hikai ya kisenran jong u bat u ong han khat balai ka ba shishan o pi ba ni ka re kun thai ka badok kalau kambo ni kita baro kalau kambo ni kita baro namal bakal no kambo ni kita baro ka jingker ku ka jong blai ka hap no bok ha ka re kun thai ka badok ka no mun na play jungi ni long kum ka re kun thai ka badok ka bano adam ni hanrai ka ta ka jingno jong ka tip ban ai sa kam ka jong blai ba ha ka kam na ka we ni ki pau ni hap ban song tho da ngim la man ai dau da kum ni ba da kum tai da sa pen shai ka bang ngim la man ai dau kum bang la ong mana ka ni ka di tam ka chi kai ka bang an bu preng chu pi an dai ka sa pi pa ka we na ka si pau ka dai ha preng chu pi ba ulai ka we na ka si pau ka dai preng chu ba garman ba ulai ka we na ka si pau ka dai preng jong robot lang ba ulai jong pira bu blai jong i kong bu blai kum ta ta hado kan no bisania yu blai kata di kam jong ka wei ni spo ngalong la ban force bi bor pi em yang pin biang blai pi aduna ka shong happy hado kan no pingai kata ka jing ong ka jing kular jong blai ande ka jing kular jong a ka jing kular jong blai ka ba la puli mena na kita jong malki sa ko wei pan ni ki brem di ki ba kwan ma pi kwa ban ba mi ki jing bam ki ba bang mudur pi kwa ban ba mi ki jing bam ki ba bang kum no pin yo ama pi sio da ka dor ba tam le restoran sia mi ke menu pai ku show do sniang am spa tin ta si plit pa du show do sniang ban ong ai ngan ai ka sin po tin da tangkatan PM pi myo hap siêu em mặc spa ban yo show do siang lan show do siang sup show ta ta kat kum ka dor bala bu ak menu po restoran ni nam la ban yo ki jingbam ki bang ban siêu ka dor ka batan ki ka star ki perkhat akata rupam every day ka jingker khu ka jong blai ni kwa jipun ki jingker khu haka jing em ko jongi andre ni ayu blai pat haka dor ka batat ni siu yu blai haka dor ka batat kum no ni yo ita i ru babas ka jing em ko jongi la ban ong no jing khu jong blai film putuk pat lebu kemut badang duna ha bapun ni benta bo ini ka wei blai ula khu kerpang pi ula ai ti kejat mobiang ula ai ka jimut perkhat mobiang ula ai khmat ula ai skor ban slow ban yo i ban ya yang mentrai ban kata blai o blai lo pen biang lut ni pi
sakawero blay lembak kajingya telun hapo ka society la aro ikam gijam ya bi bintray kidan bitray office kidan bitray bala kidan bitray kumta terter kibarat bariang la bariang babiang ai do babiang subo babiang la lut blay ro khur pang ipi hakata kapor pi papat ai ka wei sipo pipat tep kay ni ka wei sipo shwa ta shwa ba pipat tep shwa ba pintep pan yang ni ka wei sipo blay lo da khur yang a pi knang ma anna pila so tho yang ni ka kam man ai ka wei sipo dei hang ta gen leng ma kita di chikar khu ki jong blay ka wei sipo kan poi ken chikmat jong blay bat maupat un trit bat maupat un penbiang ni pi hakar kom ko biang ai yo blay ko biang knang mo blay ru un trit un penbiang pi hakar kom ko biang kakam jong ka wei na sipo kumba la ong mena ka shong bakade preng jo pi bat blay sa ka wei ru kakam jong ka wei na sipo kam tho bo blay un tip Peleng pidesha bodok. Lani ublay untep peleng pidesha beruspa. Kam pino sakam dengan ublay. Wat julit no ya kawin di sipo ban iong sama julit ngadi bodok ngai ni. Wat julit no kawin di sipo nama beruspa ngai kambun. Kata kam tau ya kawin di sipo. Akamat ublay kawin di sipo kam dan dok dan ruspa. Tutip ay kata. Lada beruspa. Umlak berbiang ya kawin di sipo. Belum ubaduk tam kemat jumplay. Belum berasak din kemat jumplay. Lambat kadalaw. Kawin na kasipaw. Kampan pao ba. Belay unyo i kajindok pa jing ruspa ka jumpi. Henry kawin na kasipaw ka tau ba. Haduk katno ka jinglong. Haduk katno ka jimut ciberkat. Baka mensim jumpi kapau. Baka day ka bakabot kemat jumplay. Kawai na ka sipo ka di ka kam ka ba blay uyo i ka not ka jampi la pilong ka ba khut na ka ba chaklia ka ba piwan man ai la ni man no siya ni kam na ka sim ni kong ka trust kalnong man kong ka khat ka ba khat san khat riu siti man kong petros kalnong man kong khat san khat riu ong ni Henry kumba utaw balakhat ya pi ulong bakhoy. Tulong piru ki bakhoy. Aga jinglong ji embaro. Nabala tho tulong pi ki bakhoy. Namar manga ngalong bakhoy. Lada ublay ulong bakhoy. Kakam ko jong blay ru badi ulong bakhoy. Lada kakam ko jong blay kalong bakhoy. Don kam manga bang pi bangin pelong khoy ya ka jinglong jing em bagi mo sukhat jungi. Kawai na kasipaw ka day ka sa ka kam ka bublay ukwa pa kulong ka bakhoy. Kam day ka ba sa clear? Kan day ka bakhoy. Sa kawai ka jimot ng buang niya manta. Kam no taray pin perkat manta. Kam no taray pin perkat manta. Balay ublay uklam priang ya kijing duway jongi. Wat la ngila adat banduay hakamat jong tidak ada pendoai ke? Sepang kita kijing don kam kijing balai balai kelam pediang. Ya kita kijing doai kijing ni. Nak an sak dia. Bani syailan. Mudur mentama. Sanpau tinggal don. Kan ni di kepala, kasim ni di sanpau, ngatap ang di kepala jelang. Bat khot ya no ri no bat pak doai. Ung pendoai lam bang akap sepak tinggal. Atul kata kajing duai kalong em ka bakhoy. Lai plan bang thap san phau tingga hapo bek. Tangban ang pha duai pat. Penduai lam makani kasan spa kalong kabayar hakakam kujong belai. Atul kalong bakhoy em. Kum kata ka benta. Abaw ton long duai. Unduai gumno. Ulo na biyo i de san phau tingga. Try lada usyembe ka jingduai bunduai pakan iksan spa kanlong kami atsu kamu kata jingduai layak ilai namang lada kyo badan kam bunduai tai ka iksan pau amne bunduai ka san spa nama pakam dan ka san spa
ta ni hap ban so thu ba hang ni ka ta ba ka wei na ka sipo ka di ben long ka khoi khlang ma ka jing duai ro na kam ta ka jing dan ka mo ka balang ka long ka khoi leng ba ka wei na sipo ba de hang ta ulay tiang ya kata ka jing ai ka jongi ka ba de hok ka mo ulay bi yo nangi kum juro so ai nuksam ta mo hapo balang ka bangi dan semua mau lain berwa kelum lang mo kat kum ka jing dan ya keran bi ka jing yo ka kot ka ekonomi tu ki para ngai kat kum ka jing dan nani ka kum yo para ngai ka wei na ka sipo ka ndi benduna ya ka arpo aja la tip te ba ndi benduna arpo aja habala bu ya ka tayo benlum ya ka wei na ka sipo kamut ba nadang ya perkat maroi ru kamut habala jumi mut amde benduna arpo aja lamar balai kat kum ka jingkeng ka statistik ka jingkeng ka jongi mut ba ka balang ka bangi dan ka jingyo nong ka yo ka kot jing pro ka ekonomi ka di ben ka wei na sipo ka di ben poi arpo aja andre abala nyopan bala sei na pelapan kami tang praja shano gaja ata kharaja hatu hapo mengibu ka jingduai nam ta ka tu ka wei na sipo ka pi ka dapat ai kalong na em ka bakhui ma tung play hatu ka ta ka wei na ka sipo kalong na em ka baki para bangai ki ai khoi musem hatu blay la na em man pediang ya ka bam khoi ba ngi ada puli mena ba blay ulong ba khoi ka kam ju di melong ba khoi ba kita ki batrai ha kam ku uru di melong ka jinglong chi em ka ba khoi hatu blay la na em banya dan ta bat ka bam khoi ka balang kamla beruspa sai sien ka balang kamla beruspa ka balang ka truan na lani ka sadien na haba ka wei na ka sipo ka klam pat poilot sai mani kan sa kita dai haba ka wei na ka sipo haba kampat long khoi khmat jong blai manglaong menadang don pon ba ki balang ki bompat su thu ba ka wei na ka sipo kadang ja ka jing ka khu jong blai ka duna kum tang ngim la ban ai sipun ki long trai ngim la ban bu sipun ki long trai ba kita dinong sarai dai hang pa ki ling kha ki sak sra lut baro kum no it bin slong min siu kum no te ki anda kla dak ban puli jing puli ban trai ya kam ta kam da kadan ke ki jing siu pa kata ka mindset ke jungi ka sa dum hadu ta kata ka jimut bukat jungi ka mindset jungi ka sakut adu muta namar baka don ka jing sa din ka palang bat ya ki iwat benia kia klong nandong sa dong ya ai la ka jong ka daw kia klan no ya kan ni away ba ka don jing thot akaway na si pau kispa la dong la pipin biang ya ka way na ka chip au klan punja sipya si sukaru ka jing ku jong play on play ka jing khang bren jong bat jong kata ka balang ba on phe ka bok i jing ku kat adu ba kata ka balang kam nam la ban don jaka shu adu ba kanam la ban tap shu ba dei tang na ka way na ka sipo blay ong kuno tenju ya nga tas ya haka jingek mo pidang blay ko mo tenju ya nga lan tas ya haka jiko mo ka pi ko mo blay ko ong tenju ya nga bat sa ko mo ya nga henry dei tang haka ni ka way na sipo ong tenju ya nga adu kat nu Kishan ya nga hadu kat nu dan kicingit skam nga kaji ku blay ka duna kum tangim la betrai commission banyalap ben kuram blay kum nu nyalap ka fon duna kum nu penrai balang ka fon duna
Kumnung sina ba kumnung tay dan sipun ki sina dan sipun ki tay ngak bele. Kam kabalang salut sadin lut barot. Kita tu kibri ki ong. Kita ni khot jumlai. Usim utar matar kuat bu berat nak skandal. Away dah sipau. Kadai dawa dah sam. Menpelong makabalang baklan lah ni kebasak dia. Abang hidung ke jika ku jumlai kam dan kam. Kaduna. Kumnu tingin penyak susu kemat ikam. Kabalang kanlong kabalang kuna. Abang kam jom away dah sipau. Kalau ku kemat jumlai. Wajuangan supendiang ika hendak jadi belor kebakut. Kakam laniki bentah po kabalang. Kabalang balak kanlong kabala. Bit labiang. Daya ba kam jom away dan sipau. Kalau ku kemat jumlai. Daya ba kipra bangay kilawara roti ika. Daya ba kipra bangay kilawara roti ika. Sa kaway kajing perkat. Hagi ni kisni jom imta. Misyak snow mika jelah. Dia snow iki ketuk kat ni jelah. Yang betul jelah, betul kari kedai ke bah. Dia snow iki ri, snow iki jelah. Dia keren sipang iki betul kari, betul jelah. Kedai ke balak penanam hakam corruption. Tu penjak kelab bisa bawa corruption kemud ban penjak no yang bisa kabakut bakabahak. Kumno gilek ibreo tu kejelah balak penanam balak jur corruption. Kumno gilek ibreo tu ri balak penanam balak dan pun balak jur corruption. Jing tu lan penjak kelab bisa bahak ditawak. Gilek kumno penduk pendam yang dikejing bantuk bam kelab yang bisa beri hok pendam. Namar kisoto lada corruption kejur. Kari jungi kejelah jungi kan seteruan bahkan sekeladuk hapok balang kajing keladuk kajing sakdin nak kamdai namar kuliah po pipek po YouTube kata balang kinong tu kila ulik bentuk menmiet akapor menmiet menbagi beri di yok tiak lak pelak no sulong mil ni mau por sulong mil ni batisi news kunta terter lak pelak no yang kata kabalang la syak tu no dikinon ti menmiet tak kiri mandan juga pertai kila raklut kata lak lalut bisa kila raklut kata pawajar kitiar berendor kata kabalang ru kitab iya no awai ru kiayam di perangai belajar kiayam Henry kaji sadin ru kabalang kamdai rasyak tu no tak kiri mandan juga pertai kajing jaki iki masnio barang da kabat iwait iwan bang lutino ya ka henry ka balang kaduk bakal truan na de baki bang masni menya ka shit besai kila tu ki lutino ya ka wen how ka bade hok jong blay ka corruption ka bajor ma ka deru ka baki bang kila lutino kila tu na kila pelong sekliano ya ka wen how ka bade hok ken takin ai jong blay malkil nang malai puli ber khat pra na bakandai ubreu unluti ubreu dem labu jikeli ubreu unluti ubreu dem pi pun ong ngam luti ra ha mnut ra pen ban pila luti nga ong tin blay henry pi ong haba kumnu la pi sisien na luti kumnu blay ami juba haba kumnu la luti me Kajuba ong ha ke basipau di aino kan lala pila lutino haka kam jong away na kasipau la pila lutino haka jing ai sa kam jong play beri hot ban pois kmat jong play corruption ka bajor ka day kabalap sut haka jimut khat jong pi naya pek stikari naya pek stikjela pek haka balang ka pidan pek perman ma ya jong jing em ngadai ni em uta bom sap tam hapok balang ka bang ngadon ngala penjak kelab ni em yang ni kawai ni sipau pilang pula tim dah jing tim kan nama pilang ti yang mau pi kan kani ka jat beri baro oh Jesus kai
laling pek man pelit jimot pang ni kam jong away sipo kalau lu masuk tenak lu ta kalau masuk sukai lu ta piakan ben you know na minister ketika minister pek cuy lah jong ngalak babsap na yan kam jong bulay na yakran ni minister di kabinet minister lusong akasuki na yakran ni kitiki kinok peniyaj kinok sungsar jong ni gari utai beriu lani kiwe pat kiri keren sudah dia pek sudah dia penbiang suaya kam kabadai ke bukhoi ke jom lai kawai lagi sipau balai ke balang ke sakdian namar makatan ke corruption abah ka pisah kerja hak sakdian abah ka pisah kerja hak sakdian abah kamdan kata ke cingkoi hak sakdian kibayok banai katsan aja katsan spa kadai kawai lagi sipau wajua idau om ta sni lalu kau habis tik kau katsan ajar bilayo penbiang katsan spa bu sakit kau sakit jan sa penbiang na daw sedang kadang amla banai daw lada saya mani ka poi tang san spa tingka kamut ka corruption kelak dan si hajar tingka katsan hajar biyo si benai katsan spa kadai ka wei si pau ai si mani sula ai bun masan spa tinggal tak ukeu tang ba si gajak saja kelak dan corruption kiba bela yok tayo lai ajar tayo pia trai san spa si sni bu inuksa kabamut lai spa kadi ka kawai ng sipau siya yung manila na poy tang si spa tinggal siya gajak spa kataruh ka di corruption. Wajib apa ni kiwai? Piu lalat piu luktuk sam ka. Baik gila jong. Penbahai ka balang. Penrai ka balang. Baka namlong ka basadin. Kakam nyo kawai ni sipaw kalong. Don kam ba ngihap pelong koi ka. Ngihap wengi corruption. Ngihap wengi yang jibam tu. Jibam kelop ikipisa. Kepada hok ka jong belai. Kibabudukan. Ani besar ki babudukan hadin berkilak ken je ke kilak ken bang yang kata ki berkilak dak bandi baru si benai kilak ken ba kani kadai ka bai trai la bu la kut benai kani kadai ba bai dukan bunta karakter bai life kejiok nong kadai sepo dah kata di jiok nong si benai bamut si ajar tingka kadai ka wei nak si pau saya mani poi tang san spa tinggal. Saya kerja san spa tinggal. Lihat berkap mah. Kinong orang hadir berkiladap bandi usok lanjut jor jengki. Saya Haba kila kek la kalingka kitung tao toyo. Ikan di ang tayo mah. Niabo nuksa perseben. Perseben bekiyo ban kek alpo kilo ha uni tayo. Bat kilik dia siyo kiyo akador sispa tinggal si kilo memut hajar. Kiyo pisah na ketika alpo kilo. Nakador tu perseben kalau sispa kilo. Nakataka hajar kilakin bagali apa ni bagali? Lakin baikit nomor baju dan kam baikit dan lakit ni. Nanta plus lada gidang sim kabay bayman ni takajing kabay thau. Hapot ikaru plus khajna yodu yodu utak-utak kana menyo di tu jingtung jongki jor jongki sok jongki na ketika hajar la minus ya kabay kali kabay kit kabay khajna ter kabay syar jongki ta khatsan spa katam shi spa san pau kadai gawai dak shi pau saying mani pointang san pau tingka nama bagi tang kinong rap san pau tingka sa ay ngajak ka shi spa tingka kata kadai jingkli bang sa panpo lada kalong kumta lada ka jakum ni po kabalang po barwa lada ka jakum ni po balang pada sumber mulai kapan pau bangi mentangi dan kapreng korupsi ngejor han namar lalu til latuk no ya ka hok banai suplai kai ka bangamut ban ong lada kabalang habalang ka bangi ngidon
plus lang parwa plus lang sumber mulai itu yang disebut dengan sapo teli kamu mau belai upwa baru sapo teli kan merai kau ini sapo ubelai orang sohon badan lah bedang arpo ying lah warna tangba arpo ying kepat kan ni kan tak balang hibra kawai baju apa pinai aisyuk nong pipidok ngangan ai termanga pi bayok tang layajar si tayo nga te bayok kambung ngan ai termanga dan badok dan beruspa badok mah penjang beruspa penjang lada beruspa ulang peduna katar ka di korupsi maka taruh ke pelong ba kaladon kata kejunti apo kejing ai kawen sikau kadang ya pendiam maka ka mau beli kuat kalau maparo salvo tuli kiyeng napo balang ko sume moleng berwa baro kawen sikau kadeban poi nak bukul namar beli taong mana kampat biang lada alpo yeng kalap bila penbiang re alpo yeng pat penbiang ya kau yang sikau namar iwei koren kat arlong dekat ba rio ko ong ni lada kau yang dekat ke stom kita kiwi dekat ke pihak macam stom nam ia setanat unta pihak lain yang pi ala biang ngang penbiang wei sikau kalap biang Andre kiwei pat biang piru ki masai berklaim pihak ban mat lang ya kaju ka tragedi lan ni kalanot takadaw hakakam jung kabalang omdan ubaduk omdan ubaruspa omdan ubakhlain omdan ubatolot omdan ubabik omdan ubastat barok nilong kumju bat hakakam jung kawai ni kisipaw ublay yo ikum ju ya barok kata kadai kamesim kumkut bat kabalang kanlong kabasan kanlong kabaklan kanlong kabaruspa kanlong kabakut day hawa kawai na sipaw kapoy renti klam na penjak no siya kajigad show kajong ublay bat day hanta bat kajingker ku kajong ublay kat hadu bangim dan jakasyu bat periang kabaran kau kalau membalok di perahu kide belang di wakut bagi Malaysia kam tamah ka mensim bat kecimut keciperkan ublay lembah kawai nak sipau ailat bangin tenjuk ya pi kat ublay batau ka beneng bagi kendau belong ni ding sip penyai dia kidok apok duriau penyai ki merat harengkau penher ki sem sun bener tang nak ni kam ko we nak sipau tenjuk ya tenjuk saya nga tas nga lang nam ai ni em ni ku aka jing em ka no tam ko kabalang kamat jong uhi ka no tam la ngilong kita ki ba penbiang ngilong ki ba perman ba ngilong ki ba pen khut no ya kata kam ka bidai hakani ka bentar jing sa din kabalang next kam shispa ni spa shispa na ka spa lam ong ba kanam dam chu ka jing sa din tong long kita ba don ni ka jingmot ka khot tong long kita ba don ya ta ka mesim ka basok ya ba ngin kita ni ba abide kam mau blay pulang pakut kuna blay bu rui ke jitem la ni kita dibentar ki bangin so tenat you know kuat pun keren sepang kita dibentar dari bang gap tenat along kedai ke jikerku abang kuat ke jikerku dengan lepen aku kod kuat tu blay